Saya sen pan ngapreng sobhai pi ki palong nong snap macam budin ya kani ka channel ke jongi ka kasi jentia gospel media shua bangnya peteng ya kani ka jinya kran jongi ha ka jinya dei bat ka jing yo thia bat ka jing song than kata ka dei ka bal ai hangai ka subject ban kran khndiat ha ka jinya dei bat ka tien jong blai donya pandemic li ha jing duai ni wana khma jomi a trial blay ban aingu imi ne gamta ka ni ka por ka malaysia yangi panya snyo ya ka jing hikai ba ka jing kren ha ka jing dei bat ka jing thia bat ka jing song than khur khu yangi wei pi wei ka ma sha skor ga ni ji kai blang kon yangi pan tung jisu amen kamat jong jing kren jongi ka dei shapang balai ka jing song than ba ka jing thia kalong ka bodon kam kat kum ka bible Inya kan chua shapang ka jing yo thia neng kong ngi tiep ba la thau yangi da ublai bat ba ki ke bar khoi ki bo bleu thau ki don ru bat ki dau udon ru bat ka jing thmu neng kong ngi hab ban tiep ba om don kanu ki engine ha prothai ani ka machine ha prothai ka bala ban sutrai kamsa kham song thai te kum tangi ru ki bri ngi long kum kin ja machine hi ki baron kam mi ka jing song thai khnang ba nila ban yo bor biang haba blai thawi ka prothai ubu bai apsa kon ta ka chisngi nya ban tip ka taru but ula panya khat yakini ki por artli kawai kamit bat kawai kasngi nila banong siteng kamit ba siteng kasngi kwashai laning nila banong siteng ka jingdum ba siteng ka jing shai kata kami na kadaw jong ka jing telun jong ka prothai hala ujong waksis kata mur u pedeng jong ka prothai bo telun bat siteng kasngi siteng ka prothai ka phai kasngi bat siteng pat ka phai sha ka badum jong kasngi mo selendet kam ya sha ba kasngi ka di selendet bat kijing thawa prothai bar khoi ki penyadai ba kata ki response ya kata kumusyu ai nuksano dan kidieng ki baki slajong ki plate ha ka po misngi ha por sngi bat ki khliap no ki sla ka por mit kata kamut ki penyadai de ki response ya kata ka ya ka jing shai jong ka sngi kini bar khoi ladang in kran ha ka tin pharang ki bun palat kita ki kentin ki ban peron kam handai ngim peron kam kita kentin pharang ni ka por handai wala kata ngim laj pade namadon ka tu ka ni kita ki kentin ki ba don tang kentin pharang ki bangi haban peron kam hakamet jungi ki don ki hormon sani kita ki kinja ki ba tu hakamet jungi kinja balong kinja dawai ki ba kata ya ke perkhat perdan jungi ki ba kata ke jing terekam jungi iong ya kita kentin pharang ki hormones ki ba permi na ka jabing ha kapor basdang bandum ga janmin shwa basdang bandum ga janmin kadon kata ka hormon ki ba ki ai keteng ka melatonin bagat ni ka melatonin ka trekam ha kata kar komon pelong yangi ban su samthia ban su telot ban su don kam mi ga jinyo thia bat ha bangyo thia kamet kayo ban moromot biang ya kita ki phngit longbri ulani ki cells ki bla jot ki bla pra bat da ka bangyo thia ka ipor kamet ban moromot lani ban repair ya kita ki phngit longbri jongi ki cells jongi ki bla snew kani kadai kaching don kam jongi ha ka ba ngihap ban thia man mit larangim thia bangi spun bori kamet ban trekam kham sange suki ngin kelalong ki bodok bor bat kinmi kajing bat nginomla ban concentrate ane ban perkhat kajing trekam jungi kalong telot bat nginomla ban pelet jingmut akanu ka kam ka bangi trai ngin kluma jingmut ban ngin kelalong ru ki bedombit habangila do thia bunsin ubri ulong kum bubuat ba ula ban long uba dombi udom riang usngau jeram usngau than ba kita bar khoi kimi na ka daw jong ka jing bom yo thia ba te kumta ngidi ban thia malagamit kat kum ka jing hikai jong ki rustat
kalau bal kumnu ngiri bantia prakan ta simin hoi ki khna brang rit khulung brang rit kia bantia khambun namar kapor jongki kalau makin san haga jinyo thia handa yangi blang rang ba iron kam la kumnu bantia prakan ta man la kamin kata kadai ka jing bu bet ka jing bonti ke jong blai nang ta andala step pada step kami isa kawai ke hormon ke bekai kerteng ke kortisol bagare kortisol pada kai rap ika met ban yok beng ka bor ban trai ban kata shu anu kusano tang step pin pa kem yu briu ti pin snau katlot handai andala kam khamsi kala kham khlan kane bar khoi katrai na kadaw bakalawan kata ka hormon kortisol ke bekerja beng ke penmi khang ban ai bor yu briu bun sang ban trai ban kata beng te kane ngi haban bor renti ya kini kijing bu bai ke jong blai kane kadai na kajing telun kirukom trekam jong kamet hakajing dai bakajing syai bakajing dum kajing yo thia ru kadon bon kerdan hamar bang shu thia kom to ki khmat jong krip dai katu ka por bon sin fo snew ki ong hakin nong wei ka rapid eye movement sleep rem sleep kata kajing yo thia ka ba sudak sedang ban yo thia barhadin kata ngis yo thia suk kenjai kajing yo thia ka ba ki ong tin pareng kem yo thia berjeliu deep sleep mo kajing yo thia ka berjeliu bar hakata kapor kadai kapor hak ka kamet sya kayo kapor ker hai ban trekam ban maramot ban penbahapat ya kita kir khotmet ki bala jot ki bala pra jongi te kum tangis snow yo ndang la khem stem ndang le thia ba pro simin nda bang khem stem ni snow yo bor ni snow klan ni song fresh hak tin pareng oma snow long refresh but snow long fresh bahila bas dang beng ya ki jam jongi ban trei ban kata na lor kajing yo thia ka ba men miet ngan shu ai sa kawai da kajing song thaj pada ka badan kam habang itrei kan uno kam ka ba shu ai nuksano ladangi ha ban kit jing kit ban kiu thip u bujungai bujurong kum ki war ne kitu ki buri ki besong sa jaka ke ba bon ki thip ki jur ni don kam ban song thaj a siteng ti bar habang song thaj katoka ni minit dangi khibiang nang tu ngi kit biang ga jing kit ni so yo bor biang kani kadai ka ka bersnow pla sepang ka bor trekam ka jong brio ba haba ulah song thai ka tu kan por uso kumuli bor biang mas dang biang ban peteng biang ta ka jing trekam jong na kata kadau kini kilong ki an ki ba ubleu la bu pe ka mariang ya brio ya merat ru kum jo bai ki machine ru kum mangi ong mentan pangimla ban chu trailenter ban chu le lenter ki kam ni hab banda song thai bat ka tu kan minit ane bana thiaru kuma prakanta kuma yo ong mentan ade gajing hikai kaba niyo na ki khraw perkhat ki bel pulih benia sipang kamet jongi kane kadai ka banya rap ya yangi hakara banlong ki bas klanya ka perkhat pedan banlong ki ba klanya ka bormet sim ru kumju habang yo thia habang syong thaj na ki kam jongi ka ai hangi ya ta ka jilong fresh hoi teng wat men sniru kiran kam ban sim ka jing thia ka ba san 10 minit teng habang la thai than kani kadai kum ka shu ai no kum ka kenja ban recharge bieng ka met jongi ban pengklaim bieng ka bor met jongi kiran kam ban song thai ru hateng habang la trei ya ganu kam ban ngitip ru ba wat hang ni office jongi ru ni yo por ban song thai men sngi siteng sngi ba unong belaru yo por kum tai habu trei kam baru sistem nadu kendai lese nadu pra baje hadu khat wei la ni khat ar baje si baje lese ki ai por ya ubri bar khai don off ma ki school rung don off igino hikai bikina school kane bar khai kadai kajing itu jong kini ki nong penia i kam gejam ba ubri bar khai urun kam gajing song thaj katuk ane por hadin bula pelut por ban perkhat ban perdan halin bula pelut por ban trekam ban trejam tinggi di ban buram ya kamet jongi ke bau bleu la ai hangi kum kata ka machine ke ba phala adu kata sekawai de haknya de pada ba kajing syong thaj ke bau bleu bo kanu company ha ba kasnai kanu ketiar ya kanu machine lanu kanu engine kidon ka manual ka baki ai bangin pulih benia kumno pentrekam lane penon kam ya katu ketiar wai ketiar ke berit ru kum mobile le ke kali
Lani kinu engine ke bangithit, kum ke grinder haying. Lani ka laban ong ke oven bagi tiar. Katu company ke ai bat ke manual. Bangin pulih pengintip kumnuan penterekam lan perekam ya katu katiar. Kata kadai kacing lesbun ke jong ke company kam sudi teng katu katiar. Hendai kala diru bat ki instruction. Lani ki jing batai ki jing betha kumnuan perekam ya katu katiar. Tiatu. Ublay unum ai hangi ke manual. Bantip sipang kamet jongi kumnuan perekam ya ka. Sisya ka Bible. Wala kidon sibun kita ki kot niam hapertai ki bikai. Sibun ki iki babah. Nim kan ben dan nim kan sni ai pangi wei kot niam pat hapertai. Kidon sibun ki bukum kita. Kilong ki babah bagin pule bagin buat ya kiru. Henrei hakajing syam jonga simet. Ngasyam ka Bible kadai ka wei ne kita ki manual. Ki beli thu yangi nang no ngi wan wei wa thau yangi kumno ka pertai la thau ya ka bar kum cha ter ka Bible kadon sibun ki jihikai. Kumno bengin bam, kumno bengin di, kai bengin le, baka ai ke bengin ban le. Ka Bible kam don tang kata ban le, andre ka don ru. Kai ke bengin ban le. Nama ublay la ai hangi ya ka manual. Da ka bangin ban bur renti, ya ka khanang mila ban yo, ya kata ka jing im ka babha, ka basuk, ka bakemen. Hakajing sisya. Hakmat ublay lelai, thaw yangi tang bengin im hang ne ka pertai sipor. Ukwa yangi ru pan im bat segi bam jukut ki bam jukut. Nah kata kada ublay lo thau ya kene ke pertai hakin riu sni. Bala ka sni ke menyau usong sni ba usong thaj. Na kada ublay thaj kuma thaw kitab Isaiah sebusan ublay ju thaj ju luat. Henrei ulale khnai kene bar khoi tan kada bu I yangi pan bu kanuksa na ka benta jongi. Baula bu ru kawai ka sni da ke bengide ben song thaj. Baru busap ru ya kata ha ka sipo hukum. Kadai ka sipo hukum kadai ka ba kongsan hadu kata yang igi beriu. Badhang ne lah ka yang ka ai ka bangi dei ban le. Bar ka ai ka bangim dei ban le. Ki babuan ki ji kai hang ne kilong ha ka negative form. Na da pipet ba ni. Wong menum yo ki wei ki blai na lor jonga su anuksa. Kata kadai ha ka negative. Ani ka ba ong men om. Henrei tang ya ka hukum ke besar ke blai ai ka positive form. Ukran ha kata ka hukum ka ba ya menjur. Wong ken mau ya ka sngi sabatan ban rake khu ya ka henreu sngi mentrai ban mele kam jomi baro. Hang ne ublai utip. Mau de mau ubat hau yangi. Utip bangidon kam tang ka jinja thaj ka ba minit al minit ka ba 10 minit ka 1 minit ka sngi. Bat ke jingo thiaru ka ba nyoganta prakanta man kamin na lor kini ki jing song thaj ba ki jing yothia airu saka wede ka ba sisin sitayo ka bangide ban song thaj met bat mensim ba jingmut jing perkhat kum ban recharge yo battery jong jing im jongi haka jing dei jongi ban ublai ubalong utan rai jong jing im khat yangi bangin penyadai badu wong kan mau ka sing sabatan maraki khu ya kan rius ni men treber men la ikam jume baro ublay wai hukum yang wong pila ban tray kam jupi baro akini kan rius ni henrai ka sngi ka ban nyau ka long ka sabaton yu try ublay jome hakata men omle ka ai ru ka kamma melam ne khon jong melam ne ka khon jong me lam ne umrao jong me lam ne kam rao jong me lam ne ka jing ri jong me lam ne u nong wei ba po ka phalo jong me kada wai na ba kan rius ni try lot hawi ka bneng bai khandeu ya ka duriau ru ba ya baro kat badon haki Ulah syong sengiru ka sengi ka banyau nama kata utral ka khui ka sengi sabaton bat ulah penkentang khu ya karu hang ne ublai ai hangi bangin syong thaj man la ka sengi na ki kam jongi ka mengitrai kumo ong menes 10 minit ka 1 minit ha bang la thaj bat bangin yo thiaru nyo banta prakanta man kamin na lor kata ai ru hangi ya ka jing syong thaj ka bangide ban syong thaj ar pursa gonta Naba sep kasngi, siapa sep kasngi, baik kane ukhat ya ka sabaton. Kane kajing kebadan ru ba kajing kular. Kane ke hukum ke basau kadon ru ba kajing kular baun ai hangi ya kajing im babam jukut. Bagi don kam jongi bar khoi un pun biang mau. Wong pemdan kam na tri sitom haru kata-kata Wong atip manga ya don jing don kam jong pi
ban ngan pendap ya kata jing khuslai jong pi ya jon kam jong pi tang ba kan mau ban pedang ya kani kajing terwa jong api kata kajing terwa ka jong blay yangi ban syong sngi man la ka sngi sabaton ha kal nong bakhat pra asan pupra ka kitab Isaya kal nong kebasan pupra ka bakhat lahir bakhat sawong lada men pai no la ka slajat na ka sabaton na bakal na ka bale la kajing subha ka sngi begentang jonga bat men khat ru ika sabaton kajing subha bat ya begentang jong utrai ka badan buram bat men buram ya ka kem dale ila ka jong ganti lim ne syam ila ka jong kajing subha lam ne keren ya le jong kitin kata kamon nyem dai ban la ka je dai bat ka secular work ka kam ka be dai ba kam perthai jong kam khai pateng ka kam kamai ka ji kano no kam ka be dai bat ka kam ka sabar na ka jing mane blai ona kum ta men persubhai la dai hautrai dengan pensiun kulai me ka jaka jerong jong ka perthai ngan besaru ya me da ka bentau Jacob pa jomi namar sinturu trai kala keren ya kane hang ne ublai wong pim don kaman khuslai jon kam jong pingan bersama ngai pi ngaran chupule ko ke kot ha ka jade ba khun Israel ke baya inti na Egypt kanan sa phos nam ki brio ki don palat khat arlang tep hal don ke ba ong hadu ni arfolak eru tangka man pendap ya ki lada pin lada ubri undon kam tang alitar si sengiru kata lak kibriu kanus lak litar don kam ko malupuan kit kata-kata sapusna man pendap tang mana ka sengiru ke ka ba masuk ban mudur ban haban kit kajing bamru pada ubri ubam tang sitin dani artin ukha wa ka sisngi perkhat ma fi ka uta ubri khat alak dani arfulak uyadon ban penbiang ba me ki mana ka sengi oi bala hane ublai ulale khnai kani kum kajing hikai yangi bangi de ban chong that chi sha ha u bangin chan nia ba ya kajing u ha ka bol ka jong uong gumno ngan besar ya me da ka bentau Jacob ukpa jomi nama ka sintru trial kala keren ni gani pedang da ka bas ngaurit ya kajing khot ka jong blai ulatip ma u ya kajing kam jongi na kata kadau ai hangi mana ka sngi bangin chong that ba bangin yo thia u ai ru hangi bade bangi de ban chong that ar phsau kanta man la ka sngi ka ban yo ba ya kana ki jung song than upol ha ka thi jung usha ki hebru kal nong ka basau kong namar kata kadang sa ka jing song that ka sabaton yu palang ublei namar utau bri sut sa ka jing jathat jung uhiru ula song that ni ki kam jung kumba ublei ulale na kita ke jung u pol ha ka ni ka dikhat ka khandai upon kam na tin hak tin kri khot sabatismus kamun kajing syong thach sabaton kabashi sin si tayo hakasi gibenyo kum kibre ngitip kanu kasi nengkong jong tayo ba kanu kasi bakhat do jong tayo kasi nengkong jong tayo kar kum ka bible hi kade kasi robi bar ba kasi ka bakhat do jong tayo kabaki khot haktin kasi sajan handre haktin bible ki khot ya ka sabaton ya kan ne kain la khot ka sabatismus la ne ka jing syong thach sabaton kata kamu gede ban syong thach sabaton chi sin chi tayo nama ublay tip bangi don kam me kata mdai ba ngim don kam mdai ba ublay don kam me kata syong thach na ka jongi ban bu kon sa na ka jongi kata kade ka jing bu ron ti ka jong ublay hoy hamari ang ngim dio ithan ya kata hanrai dan balapet iha nga ya kawe ka jing jia chipang uwe umrat bukateng viva uni umrat utarikam nadu sngi robibar hadu sngi friday tan supaya kesempatan ulah sangat terekam baru cisngi jutrai nyu itang hauni umrat sisya ubadon ye kane sabatismus kajing syong thach sabaton cisin citayo ngaleng ngo balai bu ublai ubu tang hauni umrat biva henre hangi kibriu lese kadon kum kata chemical ane kum kata kadawai ka baterai ka mengila ban ai kerteng ka sabat chemical ane kum ong menne cortisol ma na kanta meski terekam bat kum taru ublai le se ula ban bu ya kata ka wei pat ka jai dawai ka bede bat ngi begin koi gin khia begin start begin nang begin su thu akhirnya de jungi ba ublai ngem tip sisa ublai bu na em kum kata ka chemistry hagamet jungi henrei ha bengiu i ya uni we murat borit udan ya kata ka sabatismus ha ka chemistry jung ha met ka jung syong thach man la ka sabatan kum taru let's say
ngila ban ong ha ngam da tip tiknai kata ngadon ka jingek bau blai ru ha bau thau yang ki bre u thau ha ka si ban reu bar mar shudap thawi ula aishwa ya ki ka sabaton yau adam ka im u thau ka si ban reu pendap ki kam jong bar khot bar ka si sabaton ula pensiong thai yau adam ula ai u jing ja thai shwa bon trekam tegum taru ladang ilong ki ba buat ya kan ni ka manual ka bau bleu ai bang ni ban buat ki sya ya ka manual namo nong thau tip ya ka ai bang don kam kai ka bang ni ban ba me kai bang dan de ban ba lu le thu ang ni kai ka manual jong blei bat kumno bangin chong thai kumno bangin rakhe ya kan ni ka sni sin tayo na ka banta ban pensai bor be yang ni ban perkhan bor be yang ni ha ka jing mut je perkhat kham tam ka jing dei bujungi baru kata ka jing ja thai ka bau bleu ai bai kata ka manual ka bau bleu la ai ini ban buram kum bangi buram ya ka ka manual ka bede kali ka bede washing machine ka bede baka no kan wa kam ka kinu kitiar ka ngithit ni buram ya tu manual ngi bu baru bateng teng ha ban kanu jing ngi pet tu manual tu kum taru ha jere jongi baru blei bat kamet jongi ini ban buat ya ka manual ka bau bleu la ai ka bible tongen buram ya ka manual ka bau bleu ai bat buat renti ji kai jong ka bar khoi na ka ban ta jing bha jongi tau bulan ku yang i wei pi wei kan bisa skor ini jing kai beret ibang ayo akan klimat bulan ku pi bangi pendam kli ajing duai yang ngoi me trial bulan ka bentangan ni ka kenta ka bakhandiat ka wali pule ne ka jing thok ba khoi ka tu ni ban na ka jing hikai jongki restart ki bala pule benia sipang kamet jongi hikai yang ini makata bagin burenti ya gani ka jing hikai ka baka manual jome kala ai ka bible ai bagin long ki beri ka start ka sian bagi besnorit ban buat yang hikai ki instructions bar khoi ki mal ai ha gani ka manual ka beri ka bible ibu tibingi paring ini baro ak teung Jisu amen